Hakasi sa janjo tayo baladap kaya Iasynroplang Village Organization Laitkyrhong kilami ban penpau pertai ke jingle torti kontraktor ubari pet ya kesurok na Laitkyrhong sa Smith ubala I no khamna pendap purai ke jing snai ke tai kesurok na kaliang ki longkmie ke thai Laitkyrhong kila penpau ke jing benniau halau ke jingle bam sunyo jong ni kontraktor ubam salia bat bakim bansi ban penpau pertai lingba kilat pertai kubor Kila pun paru bakalong sisya ka bae ban poi ha kapor syaki school na syaki kam ki jam jongki lada don nong pang ne ki nong kha khon ru omdan batre satya ban let chakate jaka namar bon ki kali kamai ru kim tre shu ban let na kadaw ka jisniu palat ka surok kadaw ka jing ka bakong san te ba ngi la ya keren bon sen ni la ya long meeting ha ka Iasynroplang bio Laitkyrhong ni le kum non ma ba ka surok ang ni Kalau simpel daki si senam si teng asnam dunai ila pentrai ke surang kat ba kacing pentrai kacing wan ban pendo ban khanrai ke surak kamut sakut nak kumni karong ro kim wan pentrai shu kim siang shu ti kalong ka ka ba tenca sibun yang I kino sang senang hakani ka than ke jongi kat bang yo I sakawai ka caka nantai napo le lengkot hang tai mo kun ring ka badai ka chu ki la wan pentrei nongkong hang ni kham hadin tai kat ba chatai pat lap poi ka rong kat bang ni hasno jongi pat kadang sakut pe kumni te ngi sem ching chi bun hakalet ka wan ka surak kham tam ki khna school ki badai ban be ya ka ya ka cingpuli apa skuru kim la chu ban pai ka pol ka babiang nama ba ki kali ka mai ki la duna ni ban wan ma ki ong bala sniu palak surok te ka cing yu chong ka bai ka liru ka la nang kiu tan mal ba sniu surong te sakawai pederu ka cing ka ba ang yu I kham tam ki ba pang ba sitam ba pli pol met pol kum tur ki hab ban bu hospital te gamut lada ong kaliru umur ki brio ki kham yute namal ba kasneu plus rong te sakabai kaliru ki simram te hakacing sya kamot ba ang dei ban lait bu hospital ro ban yo jing sumal ka babiang kan ba kacing sneu surok pade kamot hi long kila sukina kan kata ka lait ka wan ro kamot tencal gitu ki ba pang kham tam ki ba mot ban lait kha po hospital thì có một là đại trai bộ lần ti có một người xem tân trà chỉ buồn thì có một người cùng cả xanh và người đây pet ya kan ka senong có một người lạ dan thì ka ching ya pen bet thì ông bà cũng nô cái nhà keren cái nhà kendo ya cái ki kontraktor mà một người xem sistem chỉ buồn ban kendo ki ban ong ki thì có một người cái isu ya pen bet ban ya lang no kan ka singi ban ta thì một bà nghi kan ban ya selok lang ban ya pen bet lang ban ya kendo kan ni si thì ngakal pat ya phi ban ya kumcu ke baya dan lang paidbah barok khai yang ni ba ngiang hang ni kum kata ka sakhi ban pen I ka khubol keleng jong ka keleng ha kini ki than ki jong ni la ni keleng sodong ka pathai ba kum no ba kini ki kontraktor ki wan I ben no ken yang I klem da pentrei su ya ni surang một cái lòng cái bà lưng ngọ chi bún cái bà chơi jaka cái bà cái đằng tị mình ta cái là phần trai nọ cái bà chăn đi bắt đẻ là simple đã kí si snem si teng snem donaro sui ben kum ni thì cái một cái lòng cái bà cái tạ chi bún yang nghi thì kum chu ru cái bol cái bà halol kum cái solkal cái bà đấy pet ya cái surang cái một bà kin sim kata kacing kit kle trong ki bà kin kentu kayaknya itu ke kontrak ke badai pek ya kan ka surok bakin pentrei no te nga sngongu sibon ro ya ka solkal ka bala ai kum kan ka skim ka bala wan rai kini ki skim ba kila wan ai na ka banta ka bha ka met ka chongi pai ba kham tam hangi ki nong kandong mo te ndai kat kita ki I kontrak pada kita simti ya kan một kim sụn nhau cái một ki tengi na kaliang trong ka Iasynroplang Village Organization Laitkyrhong kim pen pau ka ching song si ka bakrao ya ka ching pen sa nge no ban pen trai ya kan surok ka chongi namar bangi da thut aklai kawan
hakabangi la sem cing jar sibun hakalai kawan mar ngi la duna ki kali kamai ki la duna ngi ha ban yabuk ban resep khamtam hakabade kasngi yo smith ki babun ki nong shong nak nek shong ko chongi ki dei ki ba lek ban si ban tada sipo yo smith ting sem cing jar sibun bat lakta ru kayo ka kot ke chongi khamtam mangi ngi dei ki im shiknong kondong ngi ha ki bun ki balek bela ki yo ki han ti ka sem cing jar sibun mak duna plat kali kamai ke di passenger par kata ke sem yang ngi bat sakawai ru ni cencar sibun lang ba chong kanik surok khamtam gini ki long ying ki badon ha gini ki rut chong ka surok maka cing pom pelat chong ka surok kalakta ya ka koi ka khia chong ki nong shong kalakta ya umbam ko umdi chong ki nong shong ki klung ki khna ki la ha ban ring man sim ya kan ka pom nak kata kada mi snge khia sibun pale se kan ka la ban kata ya ka koi ka khia chong ki nong shong chong ka snik shong ka chongi te nakaliang chong ka Iasynroplang VO ka village organization Laitkyrhong ngi pen pau kata kacing sung dia ko bakrau ban ngi dakar pat juru ya kontraktor badai ban trai ya kan ka surong ban trai no mador khnang ba kan de kacing cencar chongi ngin like na kini kicing cencar baro bat ru ngi kerpat sakaliang chong ki sarkar ande ki bor ka badai khmi ha badai ba kan ka surong ba kin sung ba ban pen trai no sien ya kan ka surong khnang ba mangi ki nong chong ka Laitkyrhong in yo ya kata kacing suk bat bangin suk ha ka kawan